Usuvendu adhikari ubala job yak election MLA na Bhabanipur constituency dagaba Pynliem yak Mamata Banerjee ka menteri rangba barim jong West Bengal ula Shah Jied banlong kumu menteri rangba katega jalla badun bam sma ha ka khandai tere ujemmang arjar apun riu kini kejing Pynbna kalawan lingbau Amit Shah ubadir menteri kampo yeng ke sorkar India ubala penyat yak kejing alang ke BJP legislature meeting ha Kolkata ha ka pratere ujemmang arjar apun riu Naka result election MLA ha ketiga jella kabla Pynbna ha ka sautari ujemmang arjar arpun rio ke BJP kala job hadu arspa nyongut ki MLA but usuvendu adhikari ula Pynliem ya ka Mamata dagabat tam khatsan hajar vote kejing job ke BJP ya ka election kala weng ya ka jing sensyar ba khatsan snam da ka All India Trinamool Congress ka balam khmat da ka Mamata Banerjee Habatin pej bahaki ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya